Ka Meghalaya Powerlifting Association ha ka sngi Balang ka la pynbna ba kan pynlong ïa ka jingkyrynsan ïa ka Prah-nar ha ka 7 tarik Nailur mynta u snem ha Savio Hall, Shillong. Haba pynbna ïa kane ki nongïalam ka association kynthup naduh Treasurer Bah Robin Kharnari, Bah Ricky Diengdoh President, bad Bah Frankie Nongrum ki la kyntu ïa ki nongshim bynta ba kin shim kabu ïa kane ka rynsan ban pyni ïa ka jingtbit jong ki. U President u la ong ba kiba kham tbit na kine ki nongïalehkai kin sa shah jied ban mihkhmat ïa ka jylla ha ki lympung kiba heh ha ka jylla. Ba man u snem ngi ju ïalam ki khynnah, teng teng ngi ki ïalam khynnah tu shu ïalam tu shu dup shu syrwai de ka pisa. Namar shu ïalam bai tu ba te ngi la rai na ka committee mynta u snem ba nangne shakhmat ngin ïa jer bha ïa ki player, ngin ïa wad bha, ngin ïa peit bha. Ba ngin ïalam tang kito ba la qualify na national weight. Te ngin ïalam khnang ban ym sa dei ka pisa, namar ngi ïa fund ïa ka pisa ka snem. Bad namar ka Powerlifting India ka ju pynlong ïa ka competition ha ka shi snem saw sien san state, te ym lah ban leit barabor. Te na kata ka daw nga sngewsih ban ai khublei ïa i Bah Robin, i la pynlong ïa ka bench press competition, i Bah Deep ruh Meghalaya July, ba ngi la ïoh ban jer bha ïa ki participants ban ïalam. Bad ngin ïalam tang ïa kito ba long national. Te ngi la lah ban pynlong ar state shi snem, ngi la lah bha ban jer. Te bad ngi la sei sha u sor, mynta ne ki leit ar ngut, ki dei ki master ki la rangbah, uto u professor la don 60 snem, ne u ïoh gold medal. Te ka sei ka soh ngi ïalam tang ar ngut, ngi phah tang ar ngut, at least ngi la sei soh, ne ka mynshuwa ngi ïalam 10 ngut, 20 ngut, ka Shillong. Kam kai long ba leit kai te, kam don shisha te competition, but through experience ngi la learn ïa kane. Te naduh mynta u snem ngi la mut ban leh kumta. Te kata daw nga sngewbha ban ai khublei ïa kine ki artylli ki gym ba la pynlong na kane ha u July bad ban sa long September. Lem bad kine ngin jied ïa ki players ba kin ïalehkai shapoh Goa. Bad ngin shim tang ïa kito kiba ïoh ïa ka national, ba la qualify ïa ka national weight. Te tang kumta hi ba pynshai te lei i Frank i secretary pynshai. Association is tang ka ba la ïoh. Bad ïa ka association hi la affiliate bad ka Powerlifting India. Bad kane Powerlifting India ka affiliate bad ka Asian Powerlifting Federation, bad ka IPF, International Powerlifting Federation, bad Commonwealth Federation. Te tang ba hi la appreciate ïa kane bad i shibun ki players ka mih lyngba kane ka association ngi pynïaid. Kumba i batai dang ngi i ka jingseisoh na kane. Te kaei ka kwah ban ïathuh hangne ba ki sngewkmen ba long dang shen hi da pynlong bun tylli ki tournament kiba long ka powerlifting, second powerlifting kiba long ha Umsning. Hadien kata ngi ïoh sa bench press kiba long jong Sadiq Hindu. Mynta ngi ïoh sa kane jong Bah Robin. Bad dei kata kumne ngi kwah ban continue ïa kine ki games kumne ba tang shisien shisien dei continue every quarters. Khnang ba kine ki players kin opt to ba kin bring dei ban ïalehkai. Te kata ka dei ngi pynshai na ka liang ka ngi ka association. Bad sa kawei sngewkmen ka long ba kane ka powerlifting ka don ruh ka job reservation na ka jong ka. Kiba government la preserve na kata kito ba jop ha ki level bapher bapher jong category. Ki lah ban ïoh ka job ha ka central government, isi kum BSNL, ki railway, bad ruh ka central, kane ka dei ba pynthikna da ka Powerlifting India ïa kata ka job reservation. Kata ka dei ka jingmyntoi ba ka long ruh kaei kaei kaba jingkyrkhu da kine ki khynnah ki jong ngi, kiba bor concentrate ha kane ka game. Te ka long kaei kaei kaba sngewkmen ba ka long ka easy bha ïa ki ba ki por ka long ban channel khnang ba lei don ki ban ïarap ïa ki, tang ïa ki ki shong kumno ba shim khia ba kin pyndonkam ïa kane ka ban ïa na ki ba namar ka channel ka promotion khnang ba ki ban ïaid ym tang ka national level ba ïa ban push sha ka international tang kita hangne ka ïa sha. Kane ka long open ïa baroh, naduh ki hep rit haduh ki khynnah samla haduh kiba la rangbah ruh. Bad kawei nga kyrpad ruh ba ka sorkar kan kham peit bniah, kan kham noh jonsur lada ngi ïoh jingïarap khamtam kum ka jingïarap barabor haba ngi leit ban approach na ki government lane ki minister, ka eh shisha ïa ngi ba ngin ïoh ïa ka fund. Namar teng teng kim don ba pyrkhat ïa kane ka game kaba ngi buh mynta. Namar balei teng teng hooid kane ka phin da pyrkhat ba kane ka powerlifting ka dei kawei na ki game kaba lut bha ha ka bam ka dih, ban maintain ïa ka met la jong. Wat la katta ruh ngi i ba shisha ki khynnah kim, ki don ki khynnah kiba na ki khamtam ki nongkyndong, ki khynnah ba dang samla, ki i shisha ki wan shakhmat, ki wan shakhmat. Te nga kyntu ïa ki khynnah ba ha sor ruh, ki khynnah samla ban lait shisha na kane ka jingjot, wan sha kane ka lympung ban shim bynta. Wat lada ka dei kano kano ka sport ruh, hynrei kaba phin ïoh nam. Te kum shi bynta na ka liang, nga pat kum u treasurer jong kane ka Powerlifting Federation jong ka Meghalaya, nga kyntu ïa ki kmie ki kpa kiba don ha satlak jong kane ka jylla Meghalaya jong ngi, ban kyntu ïa ki khun ki kti jong ki ba kin wan shakhmat, ba kin ïeh ïa ki kam sniew baroh, ba kin poi ha ka jingïalehkai, ba kin leh ka jingsniew.